kalong ka ba yangi man klat yakino kino kibala ay shibon ki aka haka jingim jangi mangin kan mau yaki kajing it kamde kata kabangi yo yaka kabangi kimit lenti hendra kajing it kade kata kabangi ay yaka kabangi yo hakani video janga mantagasngi ngani yatho ipi yaka we kajing yatho khana yaka jing it kabala do patisha kani kan wanrak yaka jingkala haka jingim jungpi larapil sangap hayaka kani ka khana kade shpang we ushipai lengsun jongka ri Amerika uba kerteng ujon uba im hagisnem hakandai sanpho hagapor bajia katma ba kapaar ujunya yaga jetma na ri Amerika nakamanta commission sa Russia uju ya patrolling yaki area jongka Atlantic patpit yaki area jongka China ulong ubriu uba scam ka jimut mat ubriu badan ka jing sngo yaki we uim hagipor ka ba do jongka jingim hapleng jongka thama ka ba kaperthei kampat yakando ul IT yala ka jongka jingim nakamta ban shakri yala ka jongka ri hagabai ka sngi ka ba udang mara step Mariyat dang practice na markisipa ki haban maintain yala ka jong kamet ulio i ya gawe ka kanthai ka bakarten kulusi berkata kala pengkela ya ka jingim jengo la sho jing i ya ka hakata ka sen kong ka ba uyo i ya ka pada oj ka lusiru kala sho jing i ju hakata ka jingyo i ka ba sen kong ka ba ki ong love at first sight hadin jong kane kile kan do man ka por ba wan sharila jong ma chashnong na jong lani hashwa bon le phai shakathama phila ban mudur hangne habaki ba i jongi kidon sa jangai nangi hakathama pateng-teng kimju yakendo daki tayo daki benai pateng-teng daki snem kimju yakendo Henry wat laki don jangai iwe na iwe daki hajar kilometer ban ka jing i jong ujon parkusui kolong ka bakhlain ba kistang ban tho chithi iwe ya iwe haman ka tayo kalusi ka jutho ngam sngol la ngej yakne ka jing i ka banga i patphi bat ngam sngol la mundur kumnu ngakendo makumnu hiwan ha ka jing janga kumne bat ngasyo keman shikat dei ya ka jing kendo patphi jon ru ha ka ju upor utho ngaju mundur ngaju perkhat iphi man la kasngi bat ngaju phos niu iphi man la ka mit bat ngam la ban apshu tip lanong wan pai shalashnong la jong man kendo yapi ngam sngula ban ngit ba bru kumbangaru ula ban sho ya ka jingit pat ngatamang ai yapi pat kumta yat kiski ki porjunki bat kila yat ho ha California pat kumta ka yat enti kata ka jingi jengki bat ka ka ba pun kemen sho yaki kalong ba ka lusi kal armet pat shen kan sakha ya ikon e manangkong Henry ha ka wegasngi hapleng jong kata kathama ba ka baar kawan ka jingkhot na ka jaka tre jongu ba u haban lit wood shakathama mat kata ka dei ka sin nangkong ba umi na ying rangkat ba ka jingyam kulusiru ka yam pai donot ban pet ba ulok jong ka uyam ha ba umi na ying mat mangaro kamla ban set iya ka jingyam jong ka bat karo ka yam bat kumne ujon u haban lit phai biang shakathama bat kulusi ka sa marwe haying bat ka ap kami lenti lanu unwan phai biang kumta tlas tang biang kata ka jingtho shithi kumun shuai kaniga kam jong ujon kalong ka bama namar umtip bahagano gono por ka jingyap kalaban wan hableng jong kata ka jingdon jong u hableng jong kathma utho ya ka we ka shithi shakalusi bakan le ayu lada unyap hakata kathma kandai singi hadin ba da ban tho ya kata ka shithi one way military officer haka jingkhang jong ko lusi barhaba ka lusi ka pet ya uta military officer kalatip ya ka khubor ka basausi aga jim jongka bat haba uang yala ka jong ka shentur ban yatho ya ka lusi ya ka ta khubor ka basnyudo haka ba omdon ba kwa ban ngap ka lusi kala yam lupa uong baka plane banya ujon kala crash hagi benta jong ka Atlantic bat hado menta ompat yo khubor aero chapang jongu hadin ba uta military officer uai ya ka khubor sngosi haka lusi uai ya ka shithi ka ba khaddo ba ujon utho bat umi no nangta haba ka lusi ka plate ya kata ka shithi kada jaw mat ka dei ka shithi ka ba khaddo ka ba wan na ujon bar kata shithi ka ongkum ne hakalok ka ba ka jonga ngamtip kan sajia ayu yanga hakapor ka ba don shane nga klamjit ya kane kam dala dehi bar haod haba nganya ya kane ka jatma don ka ban sajia ka jim jonga ngamla ban garanti na kata ka daw nga tho shwa ya kane shithi shapi bat lada jia bangayap hakathma pinsayo an pule ya kane shithi banga kwa ban yitho ipi banga long ubru badan baktam hasla jang ka perthai ngala im ka jing im ka bahun ka basuk bat ka bakamen ka badap da ka jing i ka jingyat enti ka badap da ka jing i pa ka jingsa jingkan mau nga khlamyap da ka jing benot yala ka jong ka jing im bat nga kermen pa phinyo ya ka jingsuk ha ka jing im jungphi na ka banta ikhon jonga iban sawan sasla jong na ka perthai nga tip bat nga kermen scam
ba ikhon jonga idon hagakti kababit tam hasla jang berthai ikhon jonga in yo kakmi kabadap da ka jing i kaban hikai e shapang ka jing i ba ka jing sngo ka jing yaisha ngam ting tang khandir ru shapang ka lawe jong ikhon jonga namar nga tip ba ikhon jonga idon hagakti kababit iban penhe pensan ye hado ba ila asan ngam ting ba ikhon jonga in sakanja klemanga namar ikhon jonga idon yapi Lucy sngoba wanam sha yaka aka kabangila don haga jingim jongi kan panlong yapi papin wat da wepat wathamai haga jingim jongpi ka jingim kalong nagamta ban im phimde ban sngosi yaka jingkhlat jonga phimde ban pankulmar yala ka jong jingim da ka bawat da wepat haga jingim jongpi uban shimno yaka jingsuk naga jingim jongpi nakata daw pen phabru biang lade pen phu pen pheng biang yelade kup biang yaka don phabru haga jingim jongpi phong biang ya ke sopti ke bap hijup phong pan iyanga ke pila ban le lene tre haga jingim ke pathamai kan mau yanga teng teng haga jingim jongpi kumba mangarong akan mau yapi bat tutip ya gane banga klem yap sisha nga im bat ngayai im hapo jongpi bat ngayai im rengkat bat pi bat ikhon jonga iban sawan sasla jonga perthai kata kade ka jingim pam jengkut ngatarai ba i jongpi ujon om lele kapur ayu kathma ayu ikan mau i bat burom yaki ki bakila le nak mentaga jingkan mau i yangi haga next video jonga ngan sawan rai pi ka topic chapanga jing i ku blei shibon ngin sakando ip blain kurku ip